Welcome back to my channel, Teaching Learning Khasi. Translation English Hindi Khasi, Part 14. English. What do you do all day? Hindi. आप सारा दिन क्या करते हैं? Khasi. Phi leh aïu baroh shisngi? English. I do a lot of things. Hindi. मैं बहुत कुछ करती हूँ। Khasi. Nga leh shibun kiei kiei. How long have you been waiting for me? तुम कब से मेरा इंतज़ार कर रहे हो? Phi la ap slem ïa nga? I have been waiting for you for 3 hours. मैं 3 घंटे से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। Nga la ap ïa phi haduh 3 kynta. How long have you been following me? तुम कब से मेरा पीछा कर रहे हो? Naduh mynno phi la bud dien ïa nga? I have been following you since this morning. मैं आज सुबह से आपका पीछा कर रहा हूँ। Nga la bud dien ïa phi naduh mynne mynstep. What did you just say to me? तुमने अभी मुझसे क्या कहा? Phi ong aïu mynta? I did not say anything. मैंने कुछ नहीं कहा। Nga khlem ong ei ei. What is she doing? वो क्या कर रही है? Ka dang leh aïu? She is listening to music. वो गाने सुन रही है। Ka dang sngap jingrwai. She is dancing. वो नाच रही है। Ka dang shad. What is he doing? वो क्या कर रहा है? U dang leh aïu? He is driving a car. वो गाड़ी चला रहा है। U dang ñiah kali. Te paralok, katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka video kaban wan. Khublei shibun.